Hello paralok baroh, ngi pdiang sngewbha bad ngi phai biang sha kane ka channel ka jong nga. Te mynta ngi ai khublei ïa phi baroh iwei pa iwei ba phi la ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Te mynta nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei. Em mo kata phi kwah ban tip mo? Lada phi kwah ban tip, ale ngin ïa peit. Te mynta nga kwah ban pyntip ïa phi ba ka ri India baroh kawei ka la ithuh bad ka la shem ïa ka ktien Khasi. Te mynta ale ngin ïa peit kumno ba ngin thoh bad kumno ba ngin wad ban nang kren Hindi lane kren English mo. Ale ngin ïa peit. Pyni ïa phi kumno ba phin thoh bad kumno ba phin shem lane wad ïa kata kaba ngi lah ban nang kren Hindi lane kren English. Te mynta ale ngin ïa peit noh. Te ngin leit ha ka Google lane Chrome. Phi lah ban click hangne Google. Nangta phin search hangne. Phin search hangne. Lah ban search hangne GOOG, Google, TRANSLATE. Lah ban search hangne Google Translate. Te la dep nangtu. Slow network ka. Te phi lah ban leit hangne, hangne Google Translate. Peit hangne Google Translate, phi lah ban click hangne. Te ynda la dep nangtu peit hangne. Hangne la mih ka ktien Khasi ne English. Te hangne lada phi kwah ban nang kren Hindi, te shu click beit hangne. Search beit hangne. Ha, try duh, phi lah ban ïohi ka Hindi peit hangne. Hangne peit hangne. Hindi mo, ne ba thoh Hindi, te phi lah ban click hangne. Kumtu te phi sa text hangne. Da phi shu ai nuksa ïa phi mo. Peit ngan ai nuksa ïa phi. Peit hangne la mih. Aap kya kar rahe ho, peit. La suk ïa nga ïa phi kumno ba ngin lah ban kren Hindi lane kumno ba ngin lah ban kren ha ka ktien phareng, peit hangne. Lada phi click hangne English, phi lah ban wad shane shatwan. Shane sha try duh jong kane, peit hangne English. Hangne ba thoh English, phi lah ban click ïa kane. Peit hangne. Ai nuksa nga ïa phi. Dang leh aïu, hangne thoh what are you doing te. Tang katu, khublei shibun ïa phi baroh. Te katu paralok phi la ïohi kumno ba ngan hikai, kumno ba nga la hikai bad kumno ba nga la leh. Te phi lah ban leh ruh ma phi te kumno ba phin nang kren Hindi lane kren phareng. Te mynta ngam don ei shuh, te ngan shu pynkut noh ïa kane ka video ka jong nga. Sngewbha ïa like, share bad subscribe mo. Khnang ba ngan lah ban pynmih kham shuh shuh ïa ki video nangne shakhmat. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh.